Hello, berlak baru mentangan peni pada pi way apps ba best baha way apps ba best baha te long kum nema utau apps da pi download yau apps bam yo shu ne na Play Store ma shubu menta pi download yau way apps app ba pi kwa ban download la hane ha Play Store te phim la shu ban yo ma hane ha Play Store da pi download du tau app ba pi kwa te phim yo shu hi pengan shu try thak menta shubu nga download you new apps pet ula hane ha Play Store la sha khang ma long la shu de new apps kum new apps pet ngan ai pen EAP bu ngan download you new apps te new apps pat ula khang hane ha Play Store la shu ban download la ne yo shu hane Play Store pet hang ne ru la tho hi te da hatau way apps pat da pi kwa ban download yo ba te kum no ba pin la ban yo ta apps te ngan hi kai ba dia pi ba pi hab ban let na po Chrome phila ban let la ni na Chrome let na ni na Chrome te phila ken ban tho hang ne ngan chupun inuk sa let hang ya Chrome te phi tho kum ne ba tho ma te phi I ang ne dur hang ne bang tha phila ban let hang to te American network ga slow da phila poi hang ne pe shibun bha phila ban yo ma ito apps pi kwa ban download te menta phila hi ban install ni la Chrome te la phi install pla phi su ban download choi ni app la phi kwa ban download direct you know apps pe ula shu ne ula new apps pe to de new apps da phi kwa ban download yau ne te menta you new apps ngala la da ban download ma new apps menta ngala da ban download dengan play ba hang ne pi you new apps ngamenta new apps pe ngala da ban download tu na Chrome mene te menta ngala man play ne pe shibun haki app ke bala sha khang la shu ban download te menta ba hane phila hi ban yo tau app ba phi kwa ban download pe hang to ki bun kini ki game ki ba phi kwa ban download TikTok ru dan shibun hang ne te da phi dai ki way pat ki ba wan thamai ha ka channel janga te subscribe lang ya ka channel janga ngaru ngala ban pin mi shu ya ke video ko play shibun